pidan ye he dekat bar pulai ni pindan cu. Tapi lo kani ka jingpan kan mau nih, kani jingpan kan mau yang ni, Mhm. menginang sudah pulih ya katai ka bentar jang jing ibu Joseph Shadien, Mhm. lo kalak penuan no serta deh, Mhm. menginang saya enam lapan sosial saat itu kamu gitu jing ke umat ngai ka pau ka jing keren ka jong pa, Oh. te hato ka ni ka jing keren ka jong pa Joseph Joseph, kadai mau ka san berkhat ka usan naga ka bu yosno khana pam no u. Hong Joseph te bo ma de jing bo ma de jing sha di bo ma de jing sha siat bendi siat bendi ai Mhm. kadai ka tai thai ka dau penong ni ubon sain berkat kum ni nam to pon shobon ya khat jendo da jing yam Antara kan poi syata namar ba Joseph ulat long si benta har ka jing im ka jong Jacob ka ba ko sni ula ni simbu jing bot ba undang ye siampat yu Joseph ukun ubadang im. Namar haba hmm kapor budang ki samla upha yau Joseph bani Asia mulai jong henmen ndren delawan pai shuman pai mu hundri kon pai tang ka sopti ka maka snap ah ti katu ka jing jia bat kani ka jing wan ye siam pat de bani kendu yu hakari Egypt ka keren ami kani ka jing sisa ki klip mat ki ba Joseph hmm u yo bani keren balau jong kupa shim la thok lut han ni hendai ngi smut hu ah akum khun ba i jong kupa punya thu ba yi ki jing ja ki ba ja ka jing im ka jong u bat kum no ba ublei na ki tu ki jing ki ba umat u kan ti pa de ka jing long kum urang ba sinchar hakri Egypt u bla long ka jing kar om tang ka yin ka jong paru hendai u long ru ka jing singai ela u jong kupa ba la ki henmen ber ki ba yi ka sembaro ti ita hmm yarap hendiat dingi ka ba ide ko ni ka jing kren ka jong Jacob yakini kan tin hang ni thì khi pek bahaya ini kan khot war pulai adalah poi sini kan khot war pusat ni sei I bahai don kejisiania ke ba kumu Jacob udan bat ayu yo I lu bakalong kaju kejisingan ke ba u Joseph u don kejisiania dari jam sini kan khot ke ba pusau ikan tin ke badan hang ni ki ong Henry karenti jong u penban kalane bor bat kiksangti jong u kila nang kam klain da kikti jong ubakraw bor u Jacob. Nangta ulong unong syarai umau siang jong u Israel. Ang nyepet siya ito na makabatek di ulkat kwapusan. Ang ni nakadukot kwapulay kren sipang jong u khnam. Ubabe ben yu Joseph. Ang ni pade kren na basdang dakarenti kabane hakabor. Kadi katiar yele ayam kaniru penankam. hmm Ti ah nada kata kani katiar yele. Ti mano bayarap ya hakabakum kita kilimat. Pipet bahang ni to karenti kan ya bor iksangti kijong kinang kam khlai. Mat katen rai kalau ikti jong bakrau bor Jacob. Keren yang boleh ya. hmm Kajing don ringkat kajong hmm boleh jong ukpa jong uhi. Kani kalau kajing benrap how Joseph pada ublei jong ukpa jong ublalong kajing singan kajing ada apa yang jadi ki jing Ti kitu ki kentin ki badan hupok berakyat. Ki benrap syuk-syuk hmm ya ka benta ka jong ublay. Balda ublay ulong ka jing singan ya ka jing im. Day ublay ubalong ru unong syarai jong ka jing im. But day ublay ru ubalong ka kut was kem na umau siang jong ka jing im.
hang tei la ong bakrau bor jong Jacob hang ni pada la benrap u mau siang jong u Israel u blei jong kpa jong Joseph ha ka jing mm, kren chi kpa chi khon pat hadin pada ta u blei u long ru u nong sharai ba u mau siang jong ka jat ben riu Israel tu ba ki hapan a ya ka jing shania mm. te kani te ka yarap ha bagi puli kan Mm. ke bentan na kani ka ktien ke jong u blei ha ka bai dei bat kani ka jing kren ke jong Jacob bat wanra u blei hi ang ni ban pun i ba ka jing shania u blei hi ka don bet ka jing shingai wat la ka jing im ha ka do ka ma ye kishia ki bathar ka jing im te kan kom Mm. ringdur ke jong Jacob nau khnam uba be ben ya u Joseph minta pada ka jing shingai ka don bat u blei mde bakan kon ko i pada ka or de ingin ya jam shu shu dekat kuar pesan da pimdan itu dekat bar pesau Iti bentang mo, iti bentang dia. Mhm. Mhm. Sedang nau Mhm. khnam de tiaro wala man pensau, Ah, kamut uban mat de jing oh. mat de jing ande penkut pada ublei unong yada te. Mhm. Kani ketika kombo tien ka pen i ba, uh, un mat de jing em, ne ka kut pat kalong ba ublei ulong nong yada jung. Mhm. Ta kai long la ngi ya syar ta ka benta ngi sung thu te baka jing im ka jong ki brio ha kandau kham tam akan ka jing dei ka bring Jacob balau jong khun Joseph akan ka jing Shem ha bring jong ka jing du jing kerman ka bampai perkat chu nyai kendo ba ublei uri sumar ya ka jing im ka jong khun ba i e jong ka ilong yelong sep ka ba ha ka jing long brio la du jing kerman ne ha ba ublei kudu Hmm. u ai ka jing sngai dang don kala ni ka ban ye Shem ba dei hang ni hi ka pen scam ba ha ba ublei ubu benriu shan ka partai ubu renti iki iki baro bat ki jinya da ki jung u ki ya bi tik kum ka ji tumu ka jung u na du u dak sedang ban bu benriu hak nika partai dan nya da kata imat kan ya rap lagi ba hang ni Hmm. wat ka jing im ka jung Jacob ru Hmm. Hmm. ya ka ei ka ba ublei lo bu renti dan manu manu wala ban wenyi kata Hmm. dan ya jam sini ka dekat ke ar pausan dan puli kini kikitin ki budan hang ni da ublei ukpa jong meken uban yarap yeme bat ubadon bor baro uban kelku yeme da ki jingker ku ka beneng na jerong bat da ki jingker ku ki bajeliu balong shepo bat da ki jingker ku ki jimbuin bat jong ka kepo kim dadan yei angni ki benta ki bangi nya kren light no tang ka jingpen scam ya kan di jingwan ra ya ublei kum ukpa ubala ubayai apa nan kam ni deh ini pa at masdang jong ni kapapsan ublei kum ukpa ngisong thu ya kanina marba kani kada kejat Hmm. patiu to bakam kan koridor iki shenra di benong ublei ubala ubayai kum Hmm. ukpa kemut kadon na kajong kador ik bal keren ni so uni ublei Hmm. uyarap uni ublei ai kerteng ru om tang ukpa andai la benrap sta kwei pede kerteng ai burom ublei badan bor baro badai hai na kata ka lian Hmm. di uta ubalong kajing kerku barhaba uni ublei ubadan bor baro ukerku Hmm. kijing kerku kitu na beneng bat kingam jeliu
nang ta haka long bri mon bri lu ki wan rengkap ki jingkar ku ki bakan sa kita kide ki banyu i haka ni kedekot Hmm. gaba arkosan na beneng Nastrat dia jingkran kam jong pi. Nastrat dia jingkran kam jong pi ya kentien dia bagi jingkar ku ki bakan sai. Lada bu lada bu da kata kentien ki jingkar ku ki bakan sai lo pi penya sno ini kentien ga nyame. Ki jingkar no ku ki bawan na jerong na beneng na jerong. Ki jingkar ku ki ba jeliu ki balong syapo ki ba ngam mo situ. Bagi jingkar ku ki jimbun na kejong ko. Ya kini sentence ki amra ada ki jingkar ku ki bakan sai. Kamu ki jingkar ku jong lagi lagi bakan sai. Ki long ki ba biang ma ki ba dapura kan. na ba ki jingkar ku aku bakaran na dekat ku bau jakob kuren dekat dekat ku arkosan kim dei ki jingkar ku ki belong be tang sabar jong ka jingip ande ki wan ru apo jongka don yang longsan Hmm. na rada penon kam tu de ki jingkar ku ki jimbuin wat jongka kapo kini kini ki Hmm. benta jok long yang longsan te ni tenat ikut kom keren ke jong jakob lo jong kun ke Ah. lo keren sepang ye jong kini ki jingkar ku ki wawan na ublei